kum tala da we ru dan hau Chris ulong jing tau Bantei ke berim ki la dono akmi ula jalong Bantei kini ki long ki kintien ki ba pen scam ya kata ka jinglong jong tau briu Bantei hau Chris Jisu ke baro we badan hau Chris ul jalong briu Bantei ke berim ki la dono bat ke baro ki la jalong Thamai ba ngasung tenat kini ka kintien ya ka ba ka ktin ka jong blai ka kren bat ka dei ka jing shisha wala da ru dan hau Chris ulong jing tau Bantei ba utrai ukwa ban pen Thamai fi ka ni ka sngi namar la da pi ya dala de la da pi dan hala de la pi em tang hala de am pi sa tu jing tau barim pi sa u jing tau ba pop pi sa u jing tau ban sayap no henry la da u dan hau Chris ulong jing tau Bantei ngalai shibon ki briu ki ba ublei ulapen kala menshua ki long kumno bat menta ki long ki e ngalai ki bri ki baduki menshua ki dei ki ba dom ki dei ki ba kran ki ktin sang ki ba bitar bit lap dan jing bakla di jing dunala syukio bi ka jing bitar re anda ba ki la pediang yu Jisu ngayu i ba kata ka jing bitar kam dan syu haki ngayu i ba kata ka jing dom ka jongki la ne kata ka jing kiu shit ka jongki kala duna bat ka ktin jongkiru kala bat ka jingmut ke jongkiru kala bat ki ai baro ru kila long Thamai mdei tang ha kata ka ba kenjado wangi I shaban rewat ya kata ka ba kenjamen sim ru utrai Jisu upen kala kum tala dau we udan Chris ulong jing tau Thamai namar da fila dan au Chris mdei shu mapi ubale lene mdei shu mapi uba yat andre dei bla penyat ya fi da ka bor ke jong oblei tadeng tang kwa benong fi la da fi kwa ya kan ke jinglong Thamai la da fi kwa ene ke jingim ka Bantei fi pediang yau Jesus Christ ba uni udan ka bor ban change ke jingim ke jong fi uni udan ka bor ban pelat ya fi na kata ke jingte jingkom jong ke jingdum teng fila sngoling ab ha teng fila sngo pisai la de teng fila sngo thait ru ya kan ke jingim na mar fi kwa ban lat riya tang shi step jam arsen jam fi kelon fi hap shaju bat pimla ban lat na kan ka pop ka bate ya fi pimla ban lat na kan ke jinglong ka berim ke jong fi ka shwan la kawan ka mensim jong ke jing bishni ka mensim ke jing thrai sneu ka mensim jong ke jing ya dom ke jing ya bitar ke jing isi jat ben riu ngakwa benong fi ladang I don yu trai ngiyo ya ka jinglong ka Bantei ngi si pen ban ngi it no ladang I dom ngi shrai ngi sin ai no tadeng ta kawan no da ka jinglong ka Bantei ladau u don hau Chris fila yo Jesus Christ ke jim jong fi ke jim ke jong fi la labak ding tau trai wang na bangan iPad afi ke download ke Bantei ngan puli hari ni ke pon na Ezekiel lai pun riu dekat apun riu ke ong na bangan ai ru ke download ke Bantei fi bat ka mensi Bantei de ngan bu hapo jong fi bat ngan cloud no e ka download mau na ka do jong fi bat ngan ai ka download do happy bat ngan bu yo mensim jonga hapo jong fi bangan penyat ya fi ki an jonga tifin rakhi ke jing bishar jonga bat pin le ru yaki badeng tala nang ila yo try am manem ke jingim ka bariu blai ru ka suk ba fin em ke jingim ka bakhot ka suk ipi namar balai bam dei shu mapi re try u bayarap ke jingim ke jongfi dei try banya ke jingim ke jongfi dei try bayalam ifi kumno ba fin perkat kumno fin kren ka ktien ka ba fin kren ka kam ka ba fin le but baro kan long be dakumwe filong a new nature in Christ tadeng tang ko abano fi la da fi dan au Jesus go ngamat de kata nga sungu thu ya ga jingkala men shuang along way men tang along way ndei manga ndre Chris support jonga kum tala da we udan au Chris ulang ujing tau Bantei bat nganget men shua fi de bre chu sungu si be chu jak ge barit baria fila kus lai fila kende men sim fila le kulmar ga jim fila rai ge jing rai bam dei sudah namar boleh ba wan tang we jing e le wan tang we jing le jing em pila kulmar ke jingim henry la pipediang you try ka king jong blai ka fidan ni kata ka bor halor la di tadeng ta pila ban control ya di namar mdei shu mapi bo control re tau umen sim jong blai ba po jong fi u control ya fi un ai u try fi ka download ka Bantei un ai fi u tau umen sim u Bantei un ai fi kan ya kata ka jinglong jingim ka Bantei tadeng tang kwa banong fi la da ka tin ka jong fi ka mi be ka tin si u try un ai da ka tin ka Bantei ktin joga jing ro ka ktin joga jing mani ka ktin joga jing kerkhu mdei shu ka ktin joga jing dom ka din ka ktin joga jing bishni ka ktin joga jing penya daj brio ni ka ktin ka balam ler utraun ai fi
ya utelit ubat thamai tadeng ta kini kidak kin bot ong ka tin ke jong blai ya kita ki banget ha ka kerteng jong a kini be ki sut kin kren ha ki telit ki bat thamai ka bomot ka jing kren ru kala thamai kim kren shu da ka tin ka bagi juk kren hendra kila kren da ki telit ki bat thamai ki telit ki bat thamai ki ba pen sngo bhayu breu bat ki telit ki bat thamai ki be kren ru bat u blai pilala ban ya kren ru bat u blai la da fidon ya kane ya ka jinglong ka bat thamai namar blai un ai fi wat kita ki telit ki bat thamai ai ngo yo blai kane ka sngi ka ba menta na sngo dan pring jo fi sha te sha khom ha ha ka ta ka jinglong rim ka jong fi dari la fila yo try ki ai ki barim kin lek na ki ki barim kan lek na nga jo ngi kata kum bau try open thamai ngi ka long thik kum tu breu ba format ya ka computer ka jong ba format kala thamai lu dong se dong ki barim ki la lek na ki la khot na sendan kim dan record shu sendan ba ngai utrai un format ya ka jing em ka jong fi try un pen thamai ya fi ba un le ki ba thamai ki kita ki virus ki barim ki kita ki khnyang jo ka jingdom ki badan ka jim ka jong fi ka man sim ka khnyang ka jimut ka khnyang kita barok kan lek na ki ji ko abrai ki ji ko thala jo ka jim batakin lek na ba fin su sngo hon ba ya ka fi dan fin su sngo hon ba ha ka ba fi yo finum kwa la lot shu finum kwa shu ya kata ka ba palat ya ka ba fi su thu ba fim la ru an rai fi kwa ba ya kata kenjo beneng don ki ba ong finum kenjo shu ya ka beneng namar fila deb yo ya ka beneng haleluya ngadwai nga kerkhu fi ka ni ka sngi ha ka tengu jisu nga ngai fin long ki jing thao ki ba thamai ha ka yo ka hat nga ngai fin long ka daw ka jing kerkhu nga ju sung si ba nga ngai ngam tip shu ka de ka bor ayu ka ni bangi kong ki khasi nga ju sngo bangi ya churum shin nga yo sngo ya ka tin si ka bangi ju kren ha ki yo ki hat ha ki office ha ki kam ki bangi trai man la ka sngi ha bangi ya churum shin ha bangi ya ki surok glenti sing ki yo sngo ya ka tin si tin sang ba ki breu ki kren la da de we na preng jong phi dei ma phi ta utrai un ai fi ka tin ka ba thamai na war fi kren ki tin si fi kren ki tin tim fi tim you know fi tim ya la de fi tim ya ka khndau fi tim ya ka ri fi tim ya ka jait ben reu fi ong it jait ben reu la fi it ji shai ka jait ben reu sange no shwa na ka jing tim sange no shwa na ki tin si tin sang sange shwa ya ta tin Bantei namar haba fi kren Bantei haba fi kren ki tin si fi kren ya ka ri ya ka khandau hi fi tim ya ka khandau fi ong it jait ben reu la fi it da ka ba kerkhu mdei da ka ba tim mar ka don ka borau thlit ong ka tin ka jong blai fi puli kata na proverb khat pra khat ar huai ka ong ba ka don ka borau thlit ka bor ban pen im bat ka bor ban pen yap ka bor ban pen im la da fi kerkhu ka bor ban pen yap la da fi tim ya ka tadeng ta wat num kren ni ki thlit ki bab wan ra ya ka jing tim ki thlit ki bon ra ya ka ta ka jing ma dei da ka tin ka bangi kren dei ru thlit u bangi kren ka ba khom ka lai ngi ka ba te ka lai ngi ka ba pen long marau ka lai ngi tadeng ta kren ya ka tin ka jong blai puli ka tin kren ya ka tin jong blai bang angen la fila kren ya ka tin ka jong blai fi kren ka jing kerkhu gini ngim dan ka man ti gino no bang kren ka jing kerkhu gani ka ri ka jongi kan long ka balak kerkhu na ban ya da do breu ni ka ri ka jongi lam da bleu ya da ta ngim dan ka leng ka jong u mano ban ya da ngi la ngim dan ka leng ka jong u mano ka ban sumar ngi u bleu no mla ban ya lang ba u breu ba kren si man lang ka sngi ublay unom la ban yai lang ba kita ki breu ken ki ba shuyat na ka jingtim ba na ka jingbitar ba ublay o ngam ya dei met phi bat phi ngam ya dei khli bat phi ka tin pareng ka ong birds of the same feather they flock together kita ki sim ki badon na ka ju ki thap niang ki her lang la da phim don ki ju ki thap niang ko ma ublay udon la da phim kwa ban long ko ublay ban ya her lang bat u phinom la ban ya her lang bat u la fi kwa ban ya her bu try deu try ban ai fi ya kita ki snare ki bat thmai ya ka ban ya dei ba ka snare ka jong u phi la ban ya her lang bat u om ba phin ya ka ta ka snare ka jong phi hi u trai ka khu ya fi nga nge trai u ya fi ba u ka ka jat ben reu jong i u ya ka ta ki long ying ki long sam ka jong i ba u dan man le ki ba thmai ka ji im ka jong i an dwai ni ka por ka man ta nga nge when ai fi ka do not ka ba thmai u man sim ba thmai nga nge un tap u do not jong u ya phi un cloud not ka do not mau un tap fi da ka do not da ka do not ka ba kan jam an sim an dwai nam ta jong fi ni ka por man ta haleluya kertengu jisu kini ki bor jingdom ki bor jingle ki bor maman baro kini ka mensim ka batim ka mensim ka batla ka mensim ka ba kreni ka tin ka jong ka jing snosi sudah try ka tin ka bon ra ya ka jingma ka jinglong marau baro kini ka kenriak no ha kertengu jisu ki tin si ki no mi shon ak sintor ka jong fi
ke jing bishar kanu mi shu na ktien ke jong fi but kanu mi shu ke jing bishni kanu mi shu kata ka men sim ke jing shap ting len ka men sim jo ke jing sung seir kan re no baro mangal bau try un tap ifi da ka donut ka batmai un tap ifi do men sim batmai bo na weng no ta ka donut ma un tap da ka donut ka ba kan jam men sim ma fi kan dwang da ka ku hallelujah o try batmai ifi vinyo ben kren ki tlik ki batmai vinyo ben kren ki tin ki batmai ki tin ki be jali ja ki tin ki bo ra jing khia ki tin ki bo ra ka jing tei ki tin ki bo ra ka jing kar khu hallelujah ngada dwai ko try na do ka long yeng ablai ki me ki pa kin long ko try ki brio ki biyo ki donut ka batmai mangengai ko try ki me ki pa ki yo ka donut ka batmai ki khon ken yo ablai ban kum ta ka por ru try ter ki paramarjan ka ba kan thup ya ka jat ben re ba ka ri bar ka wai nganget ta try mele ikata hal me rap ta try klem ma mengim la ro try jar ki ba thrang ki ba sliang ko try kin yo diang ya ka hok ke jong me nganget ko try kin yo diang makin long kum ba me melong kum ba ka long ka donut ka jong me kum ta ka donut jong ki kan long David ulang kum ka donut ka jong me to ai yangi bangin long ka ta ka juk ka donut kum ka jong me ablai adwai nga ai ngo ka ta Jesu amen but amen try un kar khu fi un ai fi ya ka donut ka batmai ya ka man sim ka batmai wei bodan ok kres long jing thaw batmai ke gi barim kin do na akmi ki jalong ki batmai nga ngai ka long kum ta na do ni ka sngi ka jim ka jong fi try kar khu fi blai un le ki kamba filan phone filan wan ru Saya kena present jangka Potternet. Utrain kerkui fi kublai shibun. Amen.